Sashi sian pan ngi pidang sung bahai pi baro shakanika channel ka jongi ban ngi kermen ba baro pi shat pi khlailat. Kan mau ban subscribe ikanika channel but turn on your notification bell ru kanang ba pinum do iki videos ki mingi upload. Bat lada komno pi komi ai like iki videos lene phim juyo iki notifications ha ka YouTube pilaru ban follow yungi hapo ka Instagram account. Bat ka link jokanika Instagram account ngila ai hapo description jokanika video. Hakanika video ka ba menta nginya keren chapang uwe unong penyap breu ubaki khot u cottage kala. Ho Ontario, Canada, haus nam khat khandai spa khandai puar. Kimet yap jong arngot Shillong, bala kham rang ba, lalap ha ka bhen jong ka kali jong ki, bala pa ha ka phalau jong ka yeng jong ki hi. Ki kerteng jong kita arngot ki dei Ian, bat Nancy Blackburn. Kimet yap jong ki, lalap hadien bagi bahieng, bat ki parlok jong ki, kilas dang ban long khuslai, habaki klam yo sngow, ne ya kendo yaki, lakham slam. Bat ki ong yu bahieng basa marjan bat kita arngot Shillong. Ba unlik wat yaki syaka yeng bakisa. Kilap baka kali jong Ian Blackburn, kadan ha ka keper, jong ka weipat ka yeng rit jong kita ki arngot Shillong. Hendrai ka kali jong ka Nancy Blackburn pat, kadan ha ka yeng he jong ki, lani ka yeng ka bakisit sa ba. Kad ba u bahieng udang dan ha ka yeng jong ki. Yu I ya ka wei ka jan bala bits nam, ba mi tam na ka behen jong ka kali jong ka Nancy. Uta u bahieng jong ki, ula play ya ka bhen, pat hang ta un salap, ya ki met yap jong ki. Hadien bagi pulet ki sedang banwat sebut, ki suba bau Ian, ula syap pen mensau, haka por bau udang len, syakata ka wei ka yingret ka jong ki. Bat hadien bau ula syap pen mensau jur, usyak pen bor, hang no re hang no, bau un call ya ka Nancy, ka lok jong u, bakan wan lang syakata ka yingret ka jong ki. Por baka Nancy ka poy hang ta, makaru ka syate, bakala syap pen mensau jur, bat ki pulet kilatik na, bau tau mensneu bau pen mensau kini arngot Shillong, umut ru ban bat bor ya ka Nancy Blackburn. Ki pulet ki syam, baka Nancy kalaklat, naka jingsyak si yap, bat haka por bau tau mensneu udang pen mensau ya ka, u Ian ru udan hang tahi, tang bau uklam la le ie, namar bau udang syate. Dien kata, uthap ya ka met yap jong ka Nancy, haka bhen kali, bat upha jubor yu Ian, banyalam syaka yeng ka jong ki. Marsen poy syakata ka yeng jong ki, uni u mensneu uksi saya uni u Ian, hado ba undayam. Bat ya kata ka met yap jong ni Ian ru, uthap lang hakata ka bhen kali. Haka ba ningkong, ki pulet ki klamyo sabot ay, syapang uni unong penyam. Hado hadien baki lap ya ka wei ka plastik nyut, bala sya berat ha kendong, kabadan hajan jong kata ka jaka, balap ya kita ki met yap. Ringkat bat ki bam ki bala sop da ki kot kubor, hang ta hapo jong kata ka plastik nyut, lalap ru bakadan ke ej, bat ki botol ki bala pendam da ki umpi. Ki lap ru i ki jingtho sipai, badan da keles. Kum kini ki juk ki jat tiar, ki pulet ki syet syam ha ki yeng rit, ni ki yeng lingkha, kaba ki syikot ru ki cottage, ki ba hajan-hajan, bala syak khenra, hanore hanu. Ya tau nong khenra, ki pulet ki la syusuba, ba umdon ka yeng jong lojong, bat ususa tu ha kini ki yeng, jong ki weipat, ha kapor bagi try kim don. Don ru ka wei kapor, bagi try yeng jokum kita ki yeng cottage, ki syak khenra ha tau nong sa tu, ha ba ki dang leng ban pei ya ki yeng ki jong ki. Ki poi lej ha kata kapor, ba utau nong khenra, udang don ha kata ka yeng. Bat hang ta kapor, uni ubreu, usdang ban pen ap da ka sulai yaki, bat hukum yaki banyalam yu syaka yeng ka jong ki. Por bagi poi syakata ka jaka ka bakerteng ka Toronto, namar baki bon plak ki breu hang ta hasor. Uta ubreu banyak ya ka kali, uklam tre syo banyak, bat usange baik hang ta hapedeng. Hang ta kapor, uni umin sneu, usdang ban pet no nang ta ka kali, bat uja no hapedeng kita ki breu bobon. Kani ka jingja kalaya lam ki pulet, baki nyok sebut syuphang ka jinglong dur jong tau breu, ringkat baki fingerprints ki jong u. Hakapor baki pulet ki pelak kubor syaki paitba, syuphang kini baro, ringkat baki tu ki jingtho sipai. Don gawe ka breu nagi paitba, bawan mi khmat, bat ko ong yaki, bakala jutre lang bat uwe breu ba syai tho jingtho,
kum kito balap ki pulit. Uta ubreu ukerteng u David Alexander Snow. Bat uni u David ude ujat breu uba ije bo bat uba ije ingben. Bat udon jing tebha shipang kitiar bakordor. Hadin baki pulit kiladap benujor yigitu ki fingerprints balap hakita ki yeng red lani ki yeng cottage. Kilap bagi ta ki fingerprints ki esrim tik-tak ya ki jong u David Snow. Bat hangta ki salak bantip ba ude u David uba shed rung tu hakita ki yeng red. Hakapor bagi pulit ki let ka yeng jong ni u David. Kilap shibon bah ki dor kelam akor. Ba uni u David ulakap na ki magazine. Bat ta haki album. Kilap ru shibon ki kot sipai. Bat ru ki sabut bapen i ba usa hakasat jong kayeng kum unong sa ato. Haba ki pulit ki dang pei ya ki dor balap hayeng jong New Devon ki poyo i ya kawai ka keper. Bat ki itho nang ta badai na kacaka jong Ian ba ka Nancy Blackburn. Hang ni kin sasotho ba David ula itho lupa ya Ian ba ka Nancy syua ba un penyap yaki. Haka arpa khandai terek ubanai June jong ka senam ka khandai spa khandai poar kawai ka kenthai ka badang arphonru senam ka kerta kadang trai maroi ha ka dukan deja jong ka ha ka Shnong Vancouver borok sisngi don uwei ubre ubarung bat mi nang ta ka dukan bat uta ubre uong ba uwat ya ka gift na ka benta ka lok jong u kani ka kenthai ba ap ha dukan ka ong ka tibet ya ka por ba urung uni ubre namar usma ja ing bha ha ka por ba marsan khang gani ka dukan por min uni ubre uwan bantit ya ka jingkhang man ong ba ula tip menta ya ka ba ukwa jit kum ka gift na ka benta ka lok jong u marsin yo rong ha ta ka dukan uni ubre open up da ka suloi ya ka ni ka kenthai bat upha le jubor ya ka ni ka kenthai shaka kamera ka badon chedien hangta upha lawlu ki jan jong ka bat usdang ban le ki kam khlem akor por ba udang le ikini ki kam sniu uni ubre uyo sngo na khamat ka dukan bat ulej ban khongoi bat kat bo niu breu dang ja kani ka kenthei kala yola no ban phet nakta ha ka baning kong ki pulet ki klem don jing mut ba kani ka jingja ka don jing ye dei bodu David Snow tang ba ha ulai terek ubanai Julai sansngi na ka to ka jingja ka wei ka kenthei kal ba kadang trai moroi ha ka dukan ba shon bat prindur ha ka ta ka Shnong Vancouver don wei ubreu ba wonrung ha ka por ba kadang trai bat open up ya ka da ka suloi upenya ya ka por min sngi lingba kalinti ka babon breu bha bat kilayai kham sha jangai hadu de ki cross ya katakan Narrows Bridge ka baar kani ka mun badaki hajar ngut ki breu ki i ba kani ka kenthai ha ka por min sngi por ba kadang sha kenam ndrei klamdon mono ba pelai jingmun kamodru ba kani ka kenthai kala tiang palan bat ka khlam hela lani panjing yaram nang nuru hadin ba kiladaman cross ya kataka bridge upenya ya ka sahado pra kilometer shaka jaka ba uladap shna ya ka wei ka yingrid lani ka cottage ka badon chaklaw bat hangtaw sa te ya ka bat unsas dang le klamakor ya ka hado line south sen chisngi rasngi hadin ba uladap ban kidnap ya ka ne uni u David usdang ban lewat breu shushu ban kidnap bat ban le klamakor haka khat wei terek ubanai Julai ka wei ka khana ka barang khat khandai snam ka kerta kal bakadang trai waru boss jangka hagawai kedukan ba IY film ha Northern Vancouver u David ulawan rung ha kata kedukan ringkat ba kasulai hadin ba ula yu rung ha kani kedukan ute yu manager jangka baru hukum ya ka ban lej bat u da ka kali jangka syakata ka klau syaka yingred basna hi mo hadin ba ula poi hangta uni u David Snow don jingmot ban phet no nangta ban lej no syakawe ka jaka hadin ka jing sha kidnap jong kata ka kenthai ka bakhat khandai snam ki pulit ki stang banwat ya ka ki poilap ya ka kali jong ka ha ka surak hajan ulomba u bakarteng seymour ha ka por ba ki lej pei ha po ka kali ki khlam lap ai bat dei hang ta ka por ba ki yo sngo ya ka jing hala jong ka wei ka kenthai ba wan na khlaw hajan khlam da jingai nang ta kini ki pulit ki la lej sata sha khlaw bat ki la lap ya kata ka kenthai ka badang khat khandai snam ka badang sha te haudiang hangta ka ju ka por hi ki yo sngo sa ka jing hala jang ka wei pat ka kenthai hajan jong ki wei na kini ki pulit ulai shata bat wei pat udang ya rap no ya ka tu ka kenthai ka barang khat khandai snam tak shipang hi utu wei pulit usyam ya kata ka wei ka kenthai ka bala sha te lingkhun haudiang ki pulit pat ki khlam lam ya u David Snow hangta kata ka kenthai ka barang lingkhun kala long kumbayap bat kam kran ne khi ha ka por ba utau pulit ukran ya ka
kat ba kidang pha ye kini ki kinthai sha hospital shibon bha ki pulet ki sedang ban lewa yo New David Snow hapo kata ka khlaw pat hanre ki khlam lab yo ha u khat artrik bana Julai khat khandai spa khanai puar ha ka por lai steng min step u David Snow yo I ya ka wei ka kinthai ka banang mut ban khang ya kata ka wei ka restaurant pat hang taru open up ya ka da ka sulai bot umut ban kidnap ya ka por bu udang rong hang ta hukum ya lingba ya UAE alam belong jar bha bat kata ka company ka bapai ya kita ki alam ki yo jingtip bat ki call ya kata ka restaurant ban penti kena baklam ja ai ha kani ka por uni u David Snow upha thok ya kani ka kanthai bat ban ong ya kata ka company baklam ja ai ha ka por ba kani ka company ka kli jingkli ya kani ka kanthai ka khlam jubab kat kom badai ban jubab hangta kisa suba bathek ladon ka baja ai mat bat kani ka company ka pha ya ki pulet ban let chata ka restaurant ban pai ya kata ka kanthai ha ka por ba ka wei ka kali jong ki pulet ka poi hangta restaurant uni u David Snow utan ya kani ka kanthai shadien jong kata ka restaurant bat usdang ban show bat le khlam akor ya ka hadin kata usdang ban shim sa ya wire ubawa ya ki kiu sentiu bat da uta usdang ban kesi ya kani ka kanthai ringkat baka plastik ha ka kli jong ka kani ka kanthai kalajan yang ha ka por ba wei pulet ulalap ya u David alor jong kani ka kanthai uni upulet ulah hala ya u David bat marsen yu I ya uni upulet uni u David usdang ban phet nangta tang shi phang hi ha ka jingbe uni upulet ya u David uyo no ban kem ya u ha ka khat pratrik u bana Julai khat khandai spa khandai phunyo u David Snow la sha toket da ka first degree murder ba ka court ka shim ya karai ban IU da ka life imprisonment dan u hab ban cha set patok shi junam klem da yo la chu ban mi naka kublai shibon ya gitu ki belapai ya kani ka video haban dokut bala dapi sngotenan kum kini ki judge video ki bangi upload sngobha like but share ki shaki parlok ki jampi in saya syambiang pan ha ka wei ka video